Hadian ke Jingsaphriang ka way ka video Halor ka Shah Pyniaidkjat way unong yasad an hagi khendiat sngi bala dep ha ka bala keno bala Pyniaidkjat da ki Dkhot ka Hnyf National Youth Front ka bala ja ha ka sngi bo te unong yasad an ula Shah keno jerong kti ka way ka Samla pule lo ka bala internship bat u ki pul jongka sadar polis ha ka met jongka live huai tarik naitung kila kemno ya sangut ki Dkhot jongka Hnyf kata ya uba telibor swear Babat Kumu General Secretary ke Seng CEC, Uba Steve Kriem, Presiden jangka Hnyf East Khasi Hills, bat Ngut ki Dkhot ba Jeff Sotun, bat Uba Kit Rengklem. Halor kate ke Jingsaphriang kite ki sangut hakajan me jangka shi tarik unailar ki pulit kilara Shah District and Session Judge ban bishar Halor kate ke Jingsaphriang ka video. Hadian bala syong bishar ke yin kasyari kala aya karai ban set khat saw sngi ha judicial custody yakini ki sangut ban penlong ya ke jingtokit ka babania. Hashwa ban ra shi yin kasyari ki pulit hakajan miet hakaju hi kasngi kila ya lam shwa Shah Civil Hospital ban le ya ke medical check up ya kita ki sangut. Bong jin kan ngut dah. Tidak. Tak senang juga por tidak bro. Kira lang tu iwi bom day dah. Ha? Bom day.